Katupotri hagaktin kasi kabenta kabakat pra ya kabangila ai terteng kilok bayai ne na aingin yo na aingin shem kilok hajing shipa lawat kalum lawat kathem kamnyar ban shem shisha so waingin shem tang kindiat bala ban long kerpang bala ban sha ya jing yale laslap ni sngi barang hashi tom khan ni ha jingmen ki don lang ha senda hapdeng khuslai long jingkermen ni hapdeng ki umba laduk nesu kim ker satya kim i tangya kakmen kini ngi khon kilok babha omla shisha banlen kim kemen to ho tangya kayo kitip ruya kadu kilong mau jam haman baro jingduk ruki sungthu kimpet iben habangi ur kikhli ki yaram shaprang ki ong ngidei bantur bat phi ngin im ngin yam tang khindiat kini ngin shem hangni hasla perthai ki paralok ki ban sulem yakhya kashon ki we hindrei bun hi wat na la yeng tang shu bakla shuwan tang ka jingdu kin shu penting ban yo ya kerdem kejan kin ben kin ong baki lakhang shuwa ban le ai menta hang tu tila ja bang baro la shu sat ai hang no kan poi kari jungi haba kumni kajia labun satang kinong thapti babi tangka pisah